khubor ka Batesi TV. U nongtrei sorkar ha ka jylla Rajasthan uba dei ha Employment Department u la shah kem bad la kynnoh ba u dei u nongsyntiat jong ka Pakistan. Ki pulit ki la lap bun tylli ki number phone kiba na Pakistan ha ka mobile phone jong u bad u la phla ruh ba u leit sha Pakistan haduh hynñiew sien ha kine khyndiat snem. Une u briew ba la tip kyrteng kum u Shakur Khan Manganiyar u dei uba la shah bud dien bha ha ki pulit la kham slem bad dei hadien ba la thwet la katto katne por ba la ïoh kem ïa u. Hynrei na ka mobile jong u ym shym la lap dur ne video kiba don jingïadei bad ka kam syntiat namar ba la lap ba u la delete bun bah ki file na ka phone jong u. Mynta ki pulit ki dang tohkit bniah sha ki ar tylli ki bank account jong u. La suba ba u dei uba don jingïadei bad ki briew kiba trei ha Pakistan Embassy kiba dei ki briew jong ka ISI.